Julor nagaslem jong unongsan Hima. Uslap bat Lyer ringkat Phria kilawan Ther Tyngeh ha kasnong Barato West Giant Hills District ha kakat sautrik uyayong ha kapor shibaje steng no phaisngi. Habaya kren bad UMDC uba aibor lang shadap ulay thu kane kajing ha Phria kalawan ra kajing Julor ya kiba bun tili kilong yeng longsem haba bun tili kitunom yeng kibala sop dakitin kila sha liet hakal er bat sha penjat bat payload kitunom omtang kata ulay thu ba ka slap ka balayo bandrung shapo ka yeng na kajing pay kitin balatap hadrong tunum kalapin Julor ru yaki mar ki mata kibadan hapo yeng haba persyang ban keli halor ka jing syakta jong ki yeng ki jing thong jing tep ki Mrad ki mereng uwahe snong ka Barato uba stelin lamare uloong ba hadu menta ompat la ban yo ya kata ka jing ken ka bapura henre kat kum ka jing lum jing ken ka bakirke na ka shi hajar teli ki long yeng henru % ki de ki long yeng ki bala syakta bat bun ki jing thong jing tep kum ki Jhur ki so ki pai ki bala syak pen Julor lut bat ru ka jing yap ki sniang bat ki siar ulay thu ru baha kane ka jing hap slap kamshum nadan kanu ka jing ja ka basosi